kipat ba Snow tenat habalik keleng-keleng banyak Snow kipat ba Kilarai ban Kershan bakin Kershan Prabet kat sabalik kipat akong barden Kilarai ban Kershan Pra wat Huslai hang niru kat niu pai ba udon lada ombaro kibawan hadi ke jilang kibala Kershan lupa nrengangit don Shibun pat kibala Kershan kibala Rai lupa ban Kijing sa dien ngin ran Kong deng kong na ha upra Ba deng ba na ha upra May na ba Hispa kat lailak kila de pet na Bangladesh India tang na Bangladesh ngidon kanulak kum kajat meri ngidon tanggo bakat sanlak aye kay kebanjala de kita kinong Bangladesh kita na Assam arpo sanlak bat ban penuh kinong India bala daw tong chief minister upin syong iki jaka kaput dang long bangini keren ya kajat meri ko jingi nakata kadaw ko kipat ba ni don kam ban yo iginong lam kibai i jingai kiba kam i jingai ban ya kabau pat ba ula ban i ngilay i lupai ka jingma ngala keren ni ka CB nadu kapor mengarang long Emily hapo assembly umdon weru Emily wasuto kay kita ka CB ngala ra i ka ILP ngala ra i ka article 371 ndrei kalong tang ka jing perta hapo assembly marwe umdon Bakershan day namar kata kadaw ko kipat ba ngisengi kini ka party halor kini ki nongrim ki bas kam bagi don kam man pa yauni unong elam jingi boleh paniatai hapo parmen bonayam ni don kam Shwa pinwanra ya kaan wat pat pentrekam ya kani kaan ha Asam bari kini ki jaga ki mabajan ngidon kam shwa ban yo ya kaan kabaniada ko kipat ba Snow tenat habalik keleng-keleng ban yo Snow kipat ba Kilarai ban Kershan bakin Kershan Prabet kat sabalik kipat akong barden Kilarai ban Kershan Pra wat Huslai